Kajingmi kajingkano bau Vice Chancellor ke School ba North Eastern Hill University ulale don board dak bapha City Sigi College penpentre kam ya National Education Policy hapo kajela kala penlong ya koi keseng ban mi syakmat ban lei pan jingshai naute ukledo kani keseng ka wakmi ya kajinge kisamla ka hinyo tribute council kala bani kendo yo Vice Chancellor Prabhashan Shukla ha ka jinon kat keseng kisamla puli kanihu kata ka North Eastern Hill University Student Union bat ha ka jinglei ka jungki klayathir bat pan jingshai kumnuan pentrikam ya ka bat hadu kat no la ban penbit penbiang khamtam haki college habai kerembat kilap thai kubor ba Robert Jun Kharjaren ubadai Presiden Rangba kai choisi ulong bo Vice Chancellor udai ban khot ya ka jilang kirki ya ka Academic Council khnang ban la ban ay ka rai kumno ban la ban pentrikam ya ka NEP haki college ki bodan hapo ka jela thì kuma POE kalong ba hadin ba kanihu ka shim ya karai ban pentri kamno ya ka NEP ha kata ka hybrid model kebomut ba lada ki colleges ki la sngu la ne sngu kwa ban implement ya ka NEP kin implement ti lada ki colleges ki bom pat la ban implement ya ka NEP ki dang but ya ka policy ka barim kata ka hybrid model kalami ka jing kalami ka sur kaba don kiba pediang ya ka don ru kiba kentak ya ka kalami ru kasur wat na kinong kai ki badon burom ki jongi ki ba pen pau ya jing persya hadu ban ong ba ki boycott wat ya ki jing hikai tikani kala pen long yangi kum kaseng bangi haban wan jing shai ki jing ban implement ya kata NEP ka ka jing bha jong lada implement but ki jing lada ngim implement ya ka NEP tingila keli ya shibun ki jingkeli ki ba ningkong du ngila kerjai kalong ba atau kan ihu kan INM ya kata ka academic support ya ki colleges ki badan na beli ku mengitip kalong habangi sedang ban implement ya kanu ka policy thamai ki don comeback ya kane ka jing yarap ane kata ka support ni lakali shushu na beli ku balong menta ki student ki bala da berung haki colleges ki bofer ki la da berung da katu ka ul syllabus kila siuru ya ka fees ke jongki katkum ka syllabus ka barim ti hatu kan donam don ke jingkala ha ka choice jong student mata kan donam don ka kan donam don kan ka pressure ya ki college kumbalong mata ban penbiang kan san ki noi kai ban penbiang ya ki tiar kita ban penbiang ya ki jidon kamboro bat lada ki haban penbiang ya kita ka jingkeli kalong mono ba haban siu kita habakut hingitip kalong ba ki haban siu ki samla puli kamut kandon let's say ke jing kiu jong ka fees haki jaka puli ki bofer bat kata let's say kala balta ya ki kimi ki pa ya ki bahi ngasem ki ba support ya kini student sakawai pat ngila kelida ka basai la biang nam biang ki study material nam ta ki nong hikai bat nam ta ki student no boleh la dak lam kot en ya puli kumno bat ladam don kot ki nong hikai ru kini hikai kumno kata di ki concern ki hot ya ki benta jong ka infrastructure ya ki benta jong ka jingthung ya ki noi kai ya ka sponsorship kata ka di ka mamla ka bangi hab ne keren ba sarkar kam lalong bangi ne keren bat nihu ya kata basa ka wiru ngila bansai namo beli kumba kami haki media menta kalong ba beli kata ka academic council jong ka nihu kim shamla shim ya ka rai ban implement no menta usnem ya ka NEP ila franchise la tangke executive council jong hu kala nomla ban sim ban karai na boleh la da pinpek ya kestitut bat ka ordinance jong hu ka franchise ba ya ki policy matter jong kan hu and hab ban sim rai da ka academic council but ban chu implement ya ka en sale da ka executive council ha jing sung thu ko jong yi ka long kat ya ka rai ban implement ya ka NEP dei ban sim kadi ka policy making decision but haba kadi ka policy making decision ngisu ban ong ba kadi ban rai da ka academic council na boleh kadi ke policy making decision kina takadaw gila panjing pensai bat kawai da ki jing dawa ki ba naka liang jong ka seng jong ka HYC bat naka ne husu kalong ba gila dawa na unihu na u VC ba ude ban sim jing kitli ban penbet kini ki kenrum kenram ki bami kini kita yo kumbami mata gila dawa ban khot ya ka emergency meeting jong ka academic council la ne kanu meeting ha ka ba barok ki principal but ki important stakeholder let's say ki official na state government but ki seng bahalang ki di benadon lang ta kanang ba kanom ta ya ka future ti ha ka bari bot kani ka jing dawa ka jongi ul ayangi ya ka syoran ka bati kana uong ba an sakhot ya ka wei ka jingalang jong
barok ki principal jong ki colleges ki representative na kini ki teachers organization let's say jong ka meta jong ka MCTA and sa khot ru let's say uang ya ki official jong ka state government but kumju uru e ki sang balang banginyo ban ya keren ya kan ne kam khanang ba kan no mi su kan no kan kan ram ngila nang hiar ha ka puli ti yo kami sa kani kanang penhiar ya ka puli ka puti ka de ke ba ngi kum ka sengim kwa ban yo i kun ta tinggi la keren sai ba kani ka kam ka don kam ban ya keren ha ka label ka badi ban ya keren la ka de ke emergency academic council la ni ha ka ta ka jing keren jong baro ki important stakeholder jong ka state khanang ba nginyo ban ya sim ya kanu ka rai ka ban ta ya ka jela ban ta e ki samla puli ba de student Hatu nak kalian government kamla day ban step in habai day ba kani nama ba kham tam isu thu ba ki infrastructure po ki college ki yang na ban ma idon kam ba sarkar ba kan step in makni pi ka wei na ki jing duna jong ka jala me khlia ban implement ya ka LP ka long ba kimlong ready ha ka infrastructure kyo kimlong ready ha ka ban thung ye ginong kai kimlong ready le se ha ka sponsorship ban penbiang ban thit ikitiar kitar subu mentangan ai nuksa subu menta ki kindon ki college ki ban rai ban ai vocational course on automobile ti hap thet am ki tiar ban penbiang kita hap sna am ki kamera ban penbiang kita tila da ka government kam state im ban yara kanihu ti kamla ban ai financial support kanihu kala tak ban ai academic support kanihu kala ban train ye ginong kai kanihu kala ban penmi ye ki kot kanihu kila ban ai ki study material kanihu le se kala ban guide ye ki colleges ki jongi kumno kumno le se ban bill up ye ki study material bat ye ki we henry financial support ban thung noi kai ban siu tulop noi kai ban thit ki tiar ban te ye ki infrastructure ye ki school ye ki building kata di kamram jong state government tila da state government kam step in menta tikanele yu tikai ibu pi nomor bakani ka NEP kala day du snam arajar ko kamut kalong ba sarkar ka sim lai di kini kam sim kyan ba bai day bakani ngi day ka jela ka ba long ban kong ha ki kam ki bom ngim day ban long ban kong bat ngilong ke ba khadu ha ki kam ke bangim dei ban long ba khadu siu etiru la kanos nem ngimlong ready ki wei ki jela la nang mare sakman NEP ru la don ki jela ki bel implement ngi pat long ready ha ngi long ready nantak dau ke impact ke long term impact ka bangidon ngan le thu ye phi ki don ki college ki don ki university ki ba ki paper ki ba ki le ha ki bachelor jong ki dei life house of totally paper ngi don khat pra paper tila da pin compare u student ba puli khat pra paper but student ba puli life ho paper ene pass IAS hi ene pass CUAT hi na ta ka daw kalong ba ka problem baro hi ka di jong government ngimlong ready no bele ngim dan kita ki belong visionary ki colleges bopli ki haban siutat ikino kai no bele kimla ban su shim ka fees ka bahe na student na ka pot support kinla siya ban su penbiang daladi lada state government kam set up kadi ka point nga ba keren ki samla jong anihu ka central government ka ong ba kan implement ya ke NEP ka don ka way guarantee ka bang ka 6% of GDP will be spent on education hatu kata ka dia ba 6% on GDP la spend ha ka education department jongi le la da pihar ka matang hapo le no hikai ru habiami surok ti banya pangpan yo ya ka bai bala bai hikai tang ya tulop la jong ro tila da ka state government u education minister u chief minister step in ha ka ni ka por ka ba menta ka ba kami ka confusion kumni tila no step in natakadaw ni la dawa ba de ban khot ta meeting bat nakaliang visi wayang ni ko assuran uang ba and sa khot ta meeting ke ba andon lut baro ki principal andon baro kita ki teachers organization kumut kum ki MCTA kum ki meta kendon unong ba ula ong ru ba sa invite ki civil organization kum ke HYC bat we ki seng but kumju uru ke official of state government ni hapan keren sai la ke state government kala amang kat no tengka nam ta ka implementation of NEP ni hap ya sai kat no ngut ki no kai ka willing ban prepare kat no ngut ki college pila amang ni hap ya sai no boleh la dom ya sai kita ka jing kan de ka boden ki college haba ka boden kan de college kin le no kin pen kiu ka fees na mau boleh ki haban thung tidak pen kiu ka fees ka jing jadi ek student ba ki mi pa ka bangi ngiting kolong yo ka jur sa ka drop out no boleh inda kimla su ban pa school lagi kun ka drop out kan jur
Tila da kim don sa kita kikot, kim don sa kita ki study material, kabumut hajaka bangin yo ki samla ki bakambiang susu, kabumut ngin yo ki samla bakamduna susu. Tina ta kadau kani ka di kapor ka baka state government ka di ban state kan. Kahaban kerensai, ia kam tam ia ki jing yarap, ia ki school but ki colleges, but kumju ru ka nehu ru ka di ban ai ya kata ka 100% academic support ki colleges ki jongi khanang ba kini ki colleges ki jongi kinom sngo ba ki sai u konsuet kinom sngo ba ki sai marwei hakaban pentelun kat ya kan kam but sakawai ka ba nakaliang jong ka seng ni kwa ban kerensai kalau ba hakapor ka ba kum kani hakapor ka ba ngidang sedang ban ya chakmat ban implement kat ya kani ka policy kadon kam ka jing sung thu jumut na barok ini kadon kam ya ka jing teli no boleh lada kam don ka jing teli jong ki student jong ki nohikai jong ki principal jong ka nihu bat kam don kata ka support tu jong state government ka long ka ba adu kata bangin yo uso kumbangi temu ban yo na kani kam ni implement ya ka NEP ka jing yo nong kan de ya ki youth but ki student community jong ka mekhlia u kedawru da ka basai u ong ba kumbang ai nuk sai phi mene kalong ba let's see saula ni sansnem nang ne kin sadon ki university let's see kum ga GNU la ni ga DU la ni kino university ya ka ba kin bu condition ke ong ba lada phin join ha ka university jongi pi habandon 30 grade tiladang ngim don 30 grade kamut 30 subject mo tiladang ngim don let's see nginom yo ban yo kata ka admission kin sadon let's see ki company mo ki ban thepkam ki ban long skill base tu justify ya kita ong hiru bakaladon kita ka jing ya rai jong ka academic council mo banaya chakmat ya kan banaya chakmat ya kata NEP ki ya rai no me rai tingi ngim don bantah ka academic council ngim tip ya kata thadau ngi saong ba beli kim khot ya ka emergency academic council ro ban trash out ka de kam na beli kini ki export ki bahaban rai ya kata kam ti kum kita nak kaliang jong visi ru batayangi ya ka jing long flexibility ha ka jing implementation ya kan ka NEP pakan don than ka pressure bakin use ya kita ki resources ke ba kila don lupa kum kin hikai bat ki wei ti henry kum ba ngong ai phi kalong ngi ngim dei kinong peniat school ngim dei kinong peniat college ngim dei hiru ki education ki badon ya ka jing tip ya kita baro tinat kadau balengi insist on emergency academic council sakawai khanang ba ya kini ki issue kini keren kan kadai kanu kalat kanu let the academic council take a call di balaikum kata ka meeting ke ba ki important stakeholder ki de bania don lang kum ngan ai nuk samta ngin keli manu bania rap siutulop lada ki nong hikai ki lada ki college ki thung nong hikai ki ba kambun la hi kai nehu ban jubab ya tamla kata kadi kamram jong state government baling ong ba kadon kam ka meeting jong borok ki important stakeholder lada ki don ki bru jong government kin jubab sai kin katno tingka philamang nam ta kani katno tingka ka mekhlia government ka lamang nam ta borok ki colleges for the implementation of NEP ngi haban tip lem kumta there will be lem kumta ki school ki college jongi te kin sa sai khun suet kidala ki colleges tang ban don ya katuga tang ban don kinong hikai babiang tang ban don ki kamar kelas babiang tang ban don let's see kita ki study material babiang kin increase ya fees kata tingi la ya sutu dak basai the way ki increase ya fees te habakut mano bensiu ya kata kami na ki export na ki academician hatu kata kam de jingsha kami na ki nong ikai ki badan burom ki jongi ki boong bang ngimpat long ready namar ngimpat biang ya shibun ki jing.com te hab ka bangi kwa ban kersai kalong ladang ngimbiang te beli ti ne kerki kumbang akali mane yok tu wei u professor badon lang ba whether is right to experiment ya ka karya dong ki student and ya hapse ban experiment yang karya student system what if it's fail. Who will take the responsibility if it's failed? Kinat kadong ni saong ba kadon kam ya ka meeting jong ki important stakeholder kanang ba kani ka kam it will be settled one and for all. Nakaliang jong ki student community kum kani su ki haban wan ban sai. Nakaliang jong ki teachers community ru ki haban wan ban sai. Nakaliang jong ka state government kadi ban pai ka official ban sai kam tam ya ka support jong ka state government ya kini ki colleges ki jongi ki ban let's see ki ban saya syahman
kena kaliang jong kani hur ki habandon laki long willing ban ai ka full 100% academic support. Lada kita kimpat dia biang tin ya lek mno la long ko ya pha ya ki sipai sya ka ma klem tup klem man klem tiar ke. Tendai lada ngisung thu ba kita baro ki la biang. Tingin se pet ke kita. Ya ka ba nehu visi mana lada ai ya ka verbal assurance bon sokhat ya kata. Visi kalong ba lada kan nihu menta ka rai bai ban ya sakmat hybrid model. Nila keren sai balada ka don ka problem. Ka bong bom yo kot lada ka don ka problem jong ka jing pen kiu ya fees lada ka don ka problem jong ka jing bom don nong hikai kini ki courses ngila ada ka sai na kaliang ka seng ngim kwa banyo I bagi student community ki teachers community ke jing suffer but lada ki suffer kita ki barai ki habantik ya ka blem but lada ka karya dong student ro ka suffer na kani ka kendrum kenram kita ki basim ya karai ki habantik ya ka responsibility. Nak kuliang jong seng nginum sya dalilir emban yo I ba ka puli ka puthi ha ka jala ka jongi kandang mi ki kenrum kanram no blei lada yele ka ye ka career dong ki student yele ka ye ka future jong state I bro. Mentah kalong ka meeting ka basaiso. Ni kwa bahkan ka yan ka kungaru. Jingsya ngane tu IP ya kan ka ban implement ni ka policy ka habya lembaga kan di council. Academic Council dah kalau approve ya syllabus mereka notification kan pak reski ini ki colleges kumno ban change ki kayak ke prospectus ki subjects badan te hapo ka jing akran hapo kamera por bing akran ngila ikran pangga kata ka ini ka hybrid mode kaba uni vice chancellor la lom hapo ki notification ila ini ba kanika NEP kalong ka hybrid mode na ka optional mode ki bamla ki colleges mlele naishim ka problem kalong padam kan sadon kata ka arcos asada tap kam habakadu manu markata ta apna banlej itu ko ulkos banlej itu ka ini untuk bashim ko ulkos tim profession ni ba shim kanika new course hangta ngila yakran ngila emerging mode nakaliang juvisi la kebor ban kot ka meeting kinya don lang bat nongkai ki principals ki different stakeholders banyak discuss isu ka problem bat kani jisang ni tu katkum ka ini ki subjects bala approve by academic council ka perbak labak bat ki subjects ki bala refer na bala ai ki principals ka perbak labak ki don katakan ni ki bam don dah po ka ki klem implement ka klem approve ka academic council dapat hakum kata kalian ni kumbau vice chancellor le dan bor hak kalian dari pra hakajing yakran ke bamenta pernah suku ba vice chancellor habakadu wa himan berkijik tre langi na kalian jungi ngani tu hapor bengirung sport ngilaong ba ngingin dai mengi persa kanipi dari kajing sim ka decision na karai ke bala hakdak ke ba klem dapat kat di jingguna nek jingta kalong ke bamlong. Take the first step towards a healthier future by scheduling your consultation at the Shillong Heart Clinic located at Nongrim Hills, Shillong. Call or leave a message at 98630-50899 to book your appointment with Dr. Sunrang Bhattian Wadri, an interventional cardiologist. The clinic operates from Monday to Saturday with working hours from 11 a.m. to 6 p.m.